Kajingai bat kajingit ba kajong Blei u Jesu Christ shapi hagni kastab. Ya jingpuson da ktien kajong Blei. Ginya puli naga kitab proverb kalanong ka arpunyo kedkat ka beningkong bat ka baar. Ka kentien ka baong wat sarong syapang ka lashai. Fimtip ayu kan jaa pedang menta bat hadin. Ai baki wei pat ki breu ki ni ro ye pi. Wat ki nong wei. Le ban le ye ka naladi. Kani kalong ka kentien ka bapen kan mau ngi ni kong ye. Bangim de ya ka bangin sarong ya ka lashai. Namar ngim tip ka e ka banja. Don manu bala ban batai lupa ya ka e ka banja lashai ka sngi. Hoi idon shibun ki jing pen kre, idon shibun ki jing perkat. Henry ka don pat ka por ka ba, kam long kum bangi perkat lani ngi temu. Henry ka wei ka bangi haban kan mau ka long, U Blei la bo kanang yu beriu, ha ka ta ka jing long, banum la ban tip ya ka ban sawan. Tang U Blei hi, namar U Blei kwa, bo beriu unang ya ka ban shania hau. Haman la ka senjam ka ba ushim. Haman la ka senjam ka ba ngistang. Ha ka sngi ka ba tamai. Ngidon ka man bu ya ka jing shania. Ha ka jing start ba ka jing alam ka jong Blei. Te dena ta ka daw ha ba ngim tip ya ka ba lashai. Ngim day ya ka ban sarong. Ngidey ya ka ba nang ban pendam ban penrit. Ha ka kti ka ba kraw bor ka jong Blei. Gidon kamru ya ka bangin IT ha ka jing start ka pamayan ka jong Blei. Bat shishu ka ktien ka jong Blei kong ai ba ki wei pat ki breu ki ni ro ya pi. Wat ki no wei. Nre de ban le ya ka nalade. Na kirmiang shentur ka jong hi. Kani ka pen kan mau yengi ba U Blei kwa yengi bangin sarong. Bat bon sin ka jing sarong. Kapau leng ba kermiang sentur haga bagi ro pangikan kraw yalade bonsin kajing sarong ka badan syapo kajumi bat kajupau na kermiang sentur tadeni tak daw ka ktien ka jong Blei ka hikayengi bangim de ban ro dalade yalade ngim de ya ka ban aiburam yalade ladaki we ki ro kata kam long ka babakla. Henry ban ro dalade yalade. Dalakir miang senturi kapan pau bangidon ya kajing sarong. Pat kajing sarong kalong kanong shon ka bakraw ya U Blei. Compare ni telot ni duna. Larangi penret U Blei udang laban pediang. Compare ni le ka pop ka bakraw kanu kanuru. Larangi penret U Blei udang laban pediang. Henry compare ngi janai kanu kanuru larangi sarong kata kajing sarong ka kanglad tang ya U Blei ban le iki baha kajing em kajongi Henry ngi kala long kinong shon ka jong Blei kan mau ba ka pop ka banding kong ka bla le persha U Blei ka dei kajing sarong kam dei kajing klem kam dei kajing meng kam dei kajing dikyat buat kam dei ka jing kalai kam dei ka jing penyap beriu berkom tater andai ka pop ka banding kong ka balaya le persya U Blei ka dei ka jing sarong tadena ta daw ka ktien ka jong Blei kong wat sarong ya ka balashai bar ha ka juru ka por wat num ya ro yalade wat num kan kraw dalade yalade angit skam U Blei ai ngi uni usumba jong ka jing skoret bangin nang ya ka ban kren ki kentien ko pen so ba U Blei ko pen kraw wat ki ai buram ben tang U Blei te to Blei ka jing sok long rang kat bat pi ha ka di ka sngi baro ka wei bat ka kwa ba fenum klet U Blei u je pi kum ba pilong amen.